Buana ki samla kan thai bat chenrang hapo kari Iran kilangnya ya kan niam Muslim bat ya ki jinghikai jong ka. Ki samla kan thai ki bala nang lastan kim kwa shu ban phong ya ki hijab. Hendai la shu pen bor ya ki ban phong bala kontrol ru ya ki kumno ban riam. Ki samla Muslim hapo kari Iran kim la ban yaj ne ban mi ru shabar klem ke hijab. Bad ru ki riu kan thai ki hab ban chushong be hapo yeng hadien bagi la dem shong kurim. Shibun ki samla ki la ngiah ya gane ka sharia law. Kumban shupen ken mau ya pi, bagane ka sharia law ka day kata ka an ka bahikai ya ki Muslim. Kumno ban kumno ban rem, badru, kumno ban duai. Ka sharia law ka day ru ka an ka bapen chitom. Ya ki barengkang ya ki kendon ki balabu na ka benta ki Muslim. Kumta shibun, ki samla Muslim ki lapai kman syai ki balang Kristan, banyo jinghikai syapang ujisu. Hadian baki lalap, ba ublay ubadap da ka jingiyat kumta ki kloy. Ban pediang ya ujisu, bat ki keman. Haba kila bandon ki jingyaday ka bajan bad ublay, bad ru kila ban keren, hagano kapor, bad u. Hang ni pila ban yo i, ya ki samla Muslim ki bala syap ban baptis, namar baki lakud jingmod ban buod ya ujisu. Kejing lait luat ke baki terang kamdai kejing lait luat. Nakabenta bakin thala ne riam pathar kat baki mon. Handai kejing lait luat ke baki terang. Kalong banyo asngyaw. Ba ublay uba ubadap da kejing iat yaki. Bad uday nakabenta jengki om persya yaki. Ngakarpat iat yapi ki para Kristan. Bapin ken mau. Ban bulang hagi jing duwai jong pi nakabenta kini ki samla Muslim. Ki badang IT thamai yalade sya ujisu. Kenang bakin la ban yeng skem haga jing jongki.